hendak berkisamlah. Penlong ke All India Malayali Association Meghalaya State Unit batka kala kai rally yang ketema salek kemen Onam Festival Arajar Al-Husan. Ki khubor ki babnya. Ha kajing ajing kren syakipat nong shong shnong kari Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ulapin bena ban pentre kam ya ke GST budget utsav kebayaha bat ke jing sedang jongka jing rakhe ya ke Navratri. Ulapin bena ba ke jing pentre kam ya ke ni kalong nakabenta ke jing wanra ya ke jing kela ha ke rukom lum khajna GST kabas dang tre kam kaban sedang tre kam do la Simon step. Umudi ula banjur ba kini kijing penkela kin yarap ye ki long yeng bikin la ban kin show pisa but ba ki mar ki mata ki badan kam kin long ki bala ban kot bor lang da baro ula pen pau ba kani ka sin jam kan kin tiu ya baro ki pa nong shong shnong kin thop ki baduk ki bakerdo ki badang duna kayok ka kot ki kin thei ki nong khai ki badang ret ka kam bat ki nong seng kam la jong यानी नवरात्रि के प्रथम दिवस 22 सितंबर को सूर्योदय के साथ ही नेक्स्ट जनरेशन जीएसटी रिफॉर्म्स लागू हो जाएंगे। एक तरह से कल से देश में जीएसटी बचत उत्सव शुरू होने जा रहा है। Kakyang nang ba Government College Kalarakhe ya ka 59th Foundation Day da kajing ipo iping bat ya kani kajing rakhe lawan banyadon lang da usembut Menteri Rang Ba uba snyau bhalang dhar kum ukongsan. Ukongsan hakate sngi ulano senyang san phau teli ki laptop nakabenta ki nong hikai bat ulapen pau ba ka ya ka detailed project report nakabenta kajing tei ka bakot syaka arphausan klur tingka kadang yat menta. Usembut Menteri ula pleru iki kam ban pin itnat yakani ke jaka pule bakentup yakilenti yak kejat bat ki surok barung syapok bat ula ple ki jaka penyeng ki kali arsyaka nakabenta ki samla pule ula penkup burom ki samla pule ki belayo bat kerdan basyakmat naga skul ba nihu ki PhD scholars bat ula airu yak khusnam silver jubilee service awards syakikhat armut ki nongtre jongka college of the 59 days not that much important, according to me. Very, very important that the long journey that our previous leader has come till up to this stage. And I have to thank to all of them, all the ex-professor, the ex-lecturer, the ex-teacher, the ex-student. And because of them that we are here today, we are able to celebrate this celebration in this venue. Now the DPR is under process for renovation of all these colleges. More likely, I thought of sanctioning within this financial year between 20 to 25 crore in this college. Maybe in the upcoming national games, we are going to do so many good things in this college. Menteri ketat ki kampuli puthi ubat lakemen rumbui ulasam ki tiar kitar ban bu ha library nakabenta ki khenna bat ki samla bat ki kor digital shiki khatlai teli ki shnong hapo amlarem CNRD block ha ka jingelang bala penlong ha block office kini ki tiar kitar balasam ki kinthop ki almari ki computer bat UPS kimi ki shuki banang kham penkhlan shosho ya ka pule puthi jong ki khenna uramboi lapen pau baka sarkar katre shitom ban penkhlan ya ka nongrim jong ka pule puthi khnang ba onla ban penyahap bat ka jingdon kam jong ka juk ka bamenta block development officer Dr. D Lingdo ulapen pau baka ni ka sen jam trekam kalong kum shibenta jong ka part 7 scheme hakaba ka amlarem block kayo khatlai teli na penengki news pa san phau teli ki digital library एक सकम मखरिया है कि नहीं कि न्याव तो लीग सिस्टम की बदलाव दाpat कि कभी भी एक स्टेप कमन यो है यह कितने कि नौचों चुनों कि वह चाय कि वह नंग कि नौचों चुनों कि वह एम कत कि वह यो अतक साप को कमन यो इन की कुमन की assets निम्ता कस्टिक क्यों ये दिमाग सरकार न्याव स्पा सन भाव तो ली द sanction ini keleng kita kini to
namta ki nong chong snong yang I kenito namta ka menrit yang ini mak kan ni ke perthai MK mendang kian you update jadi khang ikti yang I untuk tu kan ke mobile MK educate iki kamon nadu upurekot hadu kamon PMK me jadi ni kilat kiwa ki teknologi themme yeti bha sarkar develop ka 32nd annual get together of Harmony All Faith Prayer Meet balapnya daka Central Puja Committee Meghalaya haringkat ka jingetrelang bat ka Ramakrishna Mission Shillong balapin long ha puja mandap hall lat ungkra ulat ka jila UCH Vijaya Shankar ulalong kum ukongsan haba ai jingkren ulat ula banjir halor ka jingshit rehem jong ka Durga Puja ka balong kum ka jingeteli bat ka jingkintiu ya ka bha kamyat Hakajuk kapor ulapin pau ke jing sokya halor ke jing kiu jong udrok ke jing pang TB ke jing pang HIV bat cancer hapeng ki samla inong lam jong ki samla I Dr Ali Shamar Barani ilaklen kren halor ka kamram bakentup langi ki khenna samla hak haban kintiu ki ya kasuk kesan hakani kasngi lawan ru banishim benta do menteri uba san bor shulai u swami hitaka manan daji maharaj uba Unaba Bhattacharya nalor kiwe de. You see here in Meghalaya, not only in Meghalaya, in entire country this issue is there. But here also the main and the issue, the social problem and obligation on part of we people is TB. Why they suffer out of TB? And some of them, when I call the heads of the health department, when I used to conduct the meeting, some of them you see, whenever they bring the report, some of them they suffer, one side the HIV and the side TB. Same person, same personality. They suffer out of both of the diseases. How he can maintain himself, how he can live, how he can lead, how he can survive. Kador bar snong pedeng kalapin pau ke jing sokya jongka ha kabaya day bat ke jing ki ke badang yat menta bat ke jing sniu palat ke surok ha kabaya day bat ke kam jungok kai perthai ha kathan ha bakren bat kinong pathai khubor hinnen kasngi u general secretary u ba dap bor singkrem ulapin shai ba ke jing wantu jong kinong jungok kai perthai ha pok ke jilla lajong ka kot shaka khatsan spa ngut ha ka shisngi kabalong kabakongsan na kabenta ka kamay kaji kababyang tam hakathan uba dapbor singkrem ulakdo ba kajingi ki badangshen deki daka all KHASI Meghalaya Tourist Taxi Association kalapin thut shisha daka bakirpat deka sarkar banshim yaki sin jam ki ban pin bha yaki kam jungok kai khamtam hekithan nong kendong nang sarkar ba kadai ban sim kia ya kilo kimat kiba tak khamtam ya kerja ko jauh di nang solution nama lada kun kini ki jingjia kinangwi nagwe ko kan tak simun yagi nama hadu benta ni seti setai doki kisnong ki babun nadu kisnong den ki doki ki darang kidai ki bulu kiba lastang berinja kata mereka jingkamai tulis UMLA ka Jawai constituency uba wailat Miki Shilla ula syak pinkup burom ha ka dorbar mukla pelun ha ka jingelang ka balalong ha dorbar hall jong ka mukla rat pelun la pinkup burom yo u hadin ba uni menteri ula yok bat biang ya ka syuki la pinyat ya kani ka program do presiden ka dorbar uba Hamran Shilla ringkat ka jingkershan lang neki sen manbe senrat mukla bat ka sen kintu dorbar nyamtre mukla langshor uba wailat Miki Shilla uba de utrai snong na mukla ulapin pau ka jing songo ka bakrau da ka baong ba ka jing song tenat jong u kalong banyo apdang shwai ka jing kerkhu na ka snong hashwa ka jing itho na shawai pat Ka Federation of KHASI Jantia and Garu People FKJGP Bhoirambong Circle balalam khamat da upresden uba boy kurba kalapin long ya ka jingjurip ha Bhoirambong bat umroy nakabenta ban pinshishai ki trading license jongki barjala
Ka kenhon kalalap ya shibun teli ki Jakarta rekam ki bambiang ki license ni ke jing pin itu ki bambiang bakentup ya ke jing bamdon ya ki epic. Kinongelam jong ke FKJGP ki lapendram ya ke jing keno pin ken an da ka boong bakani ka pindko no ya ka an ka bahap ban ya dai kinong khai nakathan. Ka All India Malayali Association MEGHALAYA State Unit bat ka Kalakai Rally Kalarakhe ya ka Onam Festival Arhajar Arhusan ha Aurobindo Institute of Indian Culture Beaver Road Shillong. Ulat ke Jilla MEGHALAYA UCH Vijaya Shankar Loydan Bintalang kum ukongsan. Da ka jing Sindran lang ka Deputy Commissioner East KHASI Hills ikong RM Kurba bat ki he kihan. Hakani ke program kabasis ngi lenter lapin ki riti dustur kolshor bakentup ya ka Bharat Natyam ki jingruai bat ki jingshat lembat ki jingpenkup burom ya ki nong job hakilyang beper. Ulat ai jingiro halor ke khubor jong ka jingiteli hakajuk kapor ulaya ro ya ki nong penyat ki balakentiu ya ka riti tenrai ka ba I shongkun. Ki nong job ki belayo ya ka khusnam ki kentup ya u TC Chako Ura Jivan P bat isister Rose kaya thinkara kibla no senyang met bat mensim syaka imlang salang. Ka Central Puja Committee Garu Hills hinin kasngi kala pinlong ka program bo sentiu ban kin mau burom yu unong ruai Zubeen Garg hajan kamadan parade ke bedon hatura. Hakani ke program lawan bani shimbanta da bungut ki patba kiriu I jing ruai ki balay lumlang bani le burom na kebenta uniu nong ruai ubalaklat no. Kinongelam jong ka Central Puja Committee gilbatay syapang ugar ba ulong nong ruai ubanyay sakin mau junom hakathan chatay lami ngi. Hakaba ki jing ruai bat ki jing no senyang jong u kinyay beteng bat yay ay mensi mi ki weipat ki pateng. Hakapor bakayo kamyo jam ka jinjar usam lapins kemlang rinja ubadang hakasnem ka ba arhu arsnem kerta ulalong kum usamla ubala banyeng halaki jong ki kejat banseng kamla jong ha MEGHALAYA. Da ka jing angnot ban wanra ya ka khut ka suba hadu ka jing khang jong ki briu kumta ula seng ya ka company Suba Cleaning Service kani ka company jong u kalanang kampin janai bat sandur themai ki kampin khut kani ka long ka khubor. Nado ka kampen khut yeng sat kali bat pen khut jing siang madan ni carpet sedok jing pen khut top bat pen khut pelau kum joru jing pen khut ya ki jaka ba pen long ya ki jing yalang bat ki jing khawai hadu ka jing le ya ki jing sat ya ka madan bat kenro da ka ka baklan ni ka pressure washing ka Suba Cleaning Services ka don bun jat ki jing terwa ki ba ya dai ba ka kampen khut habakren ba ka DD News urenja ulaya sam bolayo ya ka ni ka jing mut nado budang shong class 11 ka ba uyo mensim na way parlok uba jupen khut jing khang yet ka port lang. Kajing sya hikay lingba ki entrepreneurship classes bat kijing puli lingba kaswayam kalayarap ya u banang sandor syusyu ya kini kijing mut ban penkela sya kalat kamay. Mentaring kat bat u uladon ru kat sangut kinong tre. Suba Cleaning Services ngi kwa ban fokus betang ya ke cleaning. Muli bengin ya milai jak tunglang bat ki we ki kam kat tu kan pen jenjar kan yang ngir ban manage kum no ban le kum no ban kam penjanaya ka kam la dangi kta lang si we ka kam kan kam e den re haka Suba Cleaning Services ngi pele jingmut betang haka ban pen khod pila ban phone chingi ban contact ni pila ban chem na Google ngila le ka Google listing business te pila ban wat bet Suba Cleaning Services pat kan sami ang tu Kajing angnot jong urenja kampat kot tanghang ni utmu ban penyare kajing sakri jong u sakeleng ki benta jong ka jela bat udang wat ru ya ki but tre kam thamai ban ajing hikai ki wei khnang ban pen kubor lam ya ki uwei na ki balashim ya kajing sakri na urenja udai udami wan mi suchang utrai jong ka be cafe uba layaro ya kajing tre minot jong ka kenhon bat kajing tebet jong ki hakakam ula ai min sim ru ya ki wei ki khna samla ba ki deben sedang ya ki kamla jong da ka banjor halor kajing dan kam ban nang pat ban burom ya baro ki jat kam hakapor bengi plia gani ka cafe kawai ka ba ngi semjinge kalong ba kinong pangkhuat ti kumta nang ilawat sini setai tengah kan ma boy don iwi perlok ibadan jinge dei bat ka ni ka barkini ki khna kinong pangkhuat ka bagi ai kerteng ka Suba Cleaning Service tengah yo ikut contact jengki kan ti kumta nga pawan ti hadian bagi wan hadian bagi lale ka kam tengah internet sya ka kam kalong ka ba kum kerteng mo kalong ba khot ka bagi Suba Mentang ini pet eka jinglong jingman kasun beneng hatura.
Kajing kriat kalong 40 degree Celsius, but kajing shit kalong 40 kandai degree Celsius. Kajing siam ka hau mentakas ngi kalong hinyopo hunriu nakashispa. Kajing hap slap kalong millimeters. Haba pai pat chenong ba shilong kajing kriat kalong 4 degree Celsius, but kajing shit kalong 40 degree Celsius. Kajing siam ka hau mentakas ngi kalong hinyopo kandai nakashispa. Kajing hap slap kalong katway millimeters. Kat bahajuai pat kajing kriat kalong 4 degree Celsius, but kajing shit kalong 40 degree Celsius. Kajing siam ka hau mentakas ngi kalong hinyopo nakashispa. Kajing hap slap kalong 4 millimeters. Kandon kajing hap slap kawa malumala bat kajing tir uperthat ekibabun ki jaka hatura shilong bat jowai. Ti parlok katuing lepoi shabukut jong katuk kubo jingi menta ka janmit hadumini syambiang la syai kesengi kublai pi barok. The news in detail. Thousands lined up for a final glimpse of Zubeen Garg from Lokopriya Gopinath Bordele International Airport to his Kahilipara residence in Guwahati. At home, family members, relatives and his grieving father bid their final farewell to the legendary singer. The residence was engulfed in sorrow as admirers mourned the untimely death of Garg in Singapore. Earlier, the mortal remains of